Ti perlok meninga wan pai na yudu alik yudu but kaploy nga ban snai kene ke video ban kren kene ke video ban yu iba bun ki bam dei khasi ki basong dukan napo yudu nadu ki dukan sha ki dukan bam ki dukan biscuit ki dukan juti ki dukan jain ngam yu iba ki khasi jungi hoit ki don Henry nga iba ki bun ki wei pat ki jat benru ki bam de ki khasi kumno ka ne kala banlong ngadang mut ba ka de kadukan khasi ki yudu thoi bali sha kitu ki ba jadi sha jadi biscuit thapo kandai lat bali mla ban ai lat eki makin yo eki tu kidukan hapo yudu kidukan khasi jungi malai bepli kihapan ya shuya yat kihapan shuya terwai kitiar kitar jungki hapo polis bazar kat bagi tu kidukan khasi hapo yudu syong pat dakiwe ni pia sungkumno paralok ngaramut ba kayo ka yudu kandai kidukan kaban syong tangki khasi jungi Henry adin dip de ki no snam ngapo isi yudu ngai iba ki dunna ki khasi jungi kumno ki ki wek bam de khasi ki yo ban di ki tiar kitar ki jingbam ki jingti apo yudu song ba phi ya perkhat hoi ngin kershan ya ki tu ki badi sha ki badi jingbam ki betrua kwai apo bibi bat kebakongsan isu ngatarai ngihap ban ya kershan ya kene ka movement babale ki khasi jungi kimyo dukan wat apo yudu nak e gadau